ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapau ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kidikot jong kaseng Kasi Students Union Upper Shillong Circle kilami syakmat mania tenrong lem ya ka khia ka shon jong ki paj ba daga ba penshna yeng ya ka wei kalong yeng ha ka shnong menlem pam ganyo kum shibenta jong ka jingra khi ya ka singi yap jong ukyang nang ba ya ka ni ka yeng ba ka seng kala de penshna kala IT no ha ka life tarik no pra arajar arpo sya kalong yeng jong ka kong tulani hen karkongor baruba penkrau borlang nong klau kibadan ru iwe ikon gentei nalor ka bapen snaya kane ka yeng ka seng kala ais ngob haru da kitiar gitar bat ki jingbo jingsat khnang ba kani kalong yeng kan dup la ban penon kam ha ka jingim ka ba man la ka sngi kumne kum ki kon ki samla ki pa kani ki snong pa mlem chai kroi kum bangi don lang bangi poilang ki snong ki ta ya ingo e me pa na du de ki jing dor kalem ka jong me ki pa kum ka sang hi ken pa ngi yo ban wan yu ja ne snong ka mlem ta su na du ka pasdang hadu kan ko por ko pementa ta su de ki jingdan kalam ko jongme kan pa de ki jingdan kalam jongme ikinong yalam kin ta su ki bas kamat kin ta su ki bagi I jangai kin ta su banwan po ni snong kin ta banno banai banno je senang kin ta pa su si para brio ki para do prasnam ki pa banai ni ki yeng kin ta ki wen ki long yeng ki pa ni ki pama ki jing ep ki jinja ki pa kumbang li I ki jong ki kamat ki pa ngi wan pet ki po ki yeng ki ladai ke puat ladai kaya ingi kum kaseng pa beno ikni keti kaman keti kedang penyerap lang si parodo persnam pa ki bamat ki jing ep ki jing jinja kum jui pa ki dwai ni ke puat ke bamata da su ai ki pa kani ke puat ke bangi pendap mata da su kam dei ke jing kwa ke jongi ubreu ndai ke dei ke jing kwa ke jong me kin pa ai kin pendap ki pa ka long ka long ke buram ki pa amingi kinong yalam kaseng amino yuno ki ta su andai ke puram ke jingiro kalau sami ki pa ladam na kumjui pa idwai kin tai su ai tai su idwai nam ta ni yeng ki pa bagi se simti kin tai su ni bagi se IT ki pa ni yeng ku me ni yeng sam kin tai su dorang kalam me kin sai ni yeng po chung ni yeng kin tai su pelat me pa ni jing ma jing sabar kin tai su ku me tai su kapai dai pi kamrap kamrang jongki kin tai su hanono kam pamaki kita kita su kumnia kin pa teknik kin tien ki pa khniat ki pa ngingo I pa nak teng jume amen kini ke samla nak ni ke snong jungi bak kumno bikin wat kalat kalenti banyarap ini ime ha mo ni dang dai hi te ne kong hi hamar masendap ya pentin semai kini ke samla nan ka snong jungi unit ke SU nan po ka snong pombanyu te ngala lek gun kendo I ba suni ma ngong sobha entah apa video nak seng penwat lem nak kano kalat mar ngamla bon chupet tang nak kacong khmat habang awan si yung chung I teng kum bos ong no ka yin tip ki thia kum no ki bam kum no tip ngam sunak su nong habang teng habang apoi kai si yung chung I da pisya ka musim ka ching isen ai ndrai ngam ngat kut kilat kenti mar ngala persyang banwat kilat kenti kum no bangaru ngala banjarap ini kalau ni rei kalau persyang banyak kan yung disiru la sekolah tang ketin wan amal iru ngala sedang banyak keren rei la su kongu tang ketin rei kam sim la long kam buat kam sim la orlong kata ka cengku cenga hadian ba yuan kiwan kini ki samlan ni kesnong cengi konform ce ka sengke issue nyaru da kacing smok kemen hakan ka hak tu ka singi ka ba pentin smai ki ngalek bar ngasok kemen namar ba ka kendit mar kumnong mar kumbusuang mangi sining cu kam tip ka ai ta ka sang bahlang kanu ka issue kanu ka sang bahlang cu kam tip hadian ba kini ki kena samlan ni ka snong cengi ki mi khmat renga dap da kacing sok kemen tu kata te hadian kata de yong ngan persyangkat bala banyarap ya kani kalongi te ma ihing la ngan kong hi bat hi mga kawan pension dur nga fa si I nga thai pha si ba ni pha so snuru kata hadirin ba ngalayok ka khubor ba I omi yong ba in pen sedang traino itu king ka no ngaso dap da kacing keman mo
kumba ngalaong mene khmat ba ngam tip ki thia kumnu ki ba kumnu kaying siate ngatrai bara hi phi sakhi phi ila la ka chong khmat kaying te kalong sia ka ba ngam tip shu tip ki ba kumnu wat teng mun chuang thrai ngan thrai bot so ru lai ban churung la korum klum da pli ka ching khang te kalong kai ke ka ching sukman hadu kata kata yangi ya yanga nomor ba hadin ba la dep an snai ka ne ka ying te mentak singiro hai sing siang bun ngadon ki kam banga don kam ka ki indre nga ta ka ching sukman nga wan ban pelai pur khnang ban don bentalang ka ne ka na skipli ka chong phi te nga ai ka ching kublai ya ka KSU upor silong sarkir mo ka bala sim ya ka ni ka sencam ban yarap ya ka ni ka long ying ka ba don kom hok sisai ka ta ka ching yarap bat nga ai ru ka ching nga ai kublai ru igni ki samla na ni ka sinong jengi ki bala mi khman nga ngai da ka ching ya lentik ching pibun ki samla na ni pok sinong jengi ru kila kalapan kitik chu ki ong plang ru i dei ban mi khman om bangin chu shong haying mam tak la dei ka por bangin mi khman om chu shong kli kiti hi kale namata ka namar bakadan ka musim susnei mani baki parodo prasnam jungi kidang ya don tangkaying kebakin saru kampat ni gayeng ba pakah du kata-kata mani matpet pachaway gum sya sor keyboard kebadi matpet wat igiwi gijay muriw mikar motor kidang laamat penbiang jaka ki papaka ba bikin yo mensa ndai tay kar motor wat igiwi ru kidang penbiang ndai bersusi kalong ba yaki parado prasnam juga pat bedon kam sya thaj bendong la shu long ba iben na tradau ka seng kamatse bat persang kani ka dengan ka kam menle tang ba kalau ka jingir khu nta kan ka yeng ka samhi baru nta kan ka shnong thau ko bai ka kam kalong ka ba ngin shu IT ni ka yeng sa ikong tinolin mga bakla tinolin khatgongor kemudian suabangan ai ka jingken nga suka bangan batai pi heavy day berkani ka kumno kala pelong yang i kumbaseng bangin snai ni gieng kumba mai thang di rang ba snong ba mo nakaliang ka jong i ilapan sngo haki samna nakani ka than ba nakisamna kani ka than kilapan sngo ru hau president jong ka KSU Shillong Circle ba naka liang president jong ka KSU Upor Shillong Circle Ulan mi stage po office ang tias po jiao ban pini haringkat ba ketika tur jong tiga yeng abang apet ya tur jong yeng ong ba samla ong ba ngin ai jingrap no dagatin nambar na kipor sa kipor ka KSU ka jun kiner ti jingrap jong ka saman ki jaka habagadan kanunu ka jingling shop na kabor mariang ngi ju sam da kiten ngi jo ai da ki khaw ngi jo ai da ki blanket ba kum ta ter ting onga tongin ya ai no dakatin onga kachong try kanuban la adam tie kata kaman siam kam susum ngong tong yang ini PCC ni kata kayeng dangiwan hangeng ngakendet bangan i kayeng namar la dingi ai dakatin ru ban stop ru ilong shu namar ki dieng ki badan hang ti hapo kata kayeng kilap ut lot bat leses ni sa prek la ban pra tie kon kajing perkhan hangang ong ba ngidang kam bangin wat da kwi gilat kilenti nam ta kata kayeng namar la isnai kumbong irang basnong mene wat ukso kampli ka jingkang ula benrum te kat nusu so kirius niu suang ba kanang di kathan nong kendong jin la di posor ngamtip su ukiu ja unang ne numne ipela kipliang ginang ne numne makumba kalong menta ka partikel anang seniu ai ngu ublei ba kani ka ying gadan ha ka jaka ka barang sengai ti hadian ba ngila yo wan benpet ya tiga ying ya katarik ngam ken mau shu andre kadai hi ho news nam ba ra ka khubor so president ba general secretary ngong ba ya tu ka yeng dan ka banwa ka jingrap bat lesi ka jingrap kan long ba khambon tingi dei tang kasing samla pulia ngim dei ra ka kunhun ka ba mo ka ba ngila bandan bor ka badan bor ka sarkar wadla ki sarkar ki don e ka bor kumbong mo kinong hikmat ki bang pila ejet ila ban le sibon henry kumbong irang ba song mane kim sim lap pen sngap wat e ka jing ut ka jong iro Henry nakaliang ke KSU pan kamla bencupet yang tiga yeng bat kamtam yang ni long yeng bat ringkat yang ki kun ki ti jong ki bakin sa ha tiga yeng kamtam hakum gani ki benai telang bat ha ki benai liur
haba uslap uwan ban lingshop mo de daka jing yetre borba jong finance committee ngilai ya kendu ibabun kiri orang ba don kipen paula jong jinge namar ba kadairu ka por ka ba boro ya kendu jinge lingba kan ya khlam te hak kamai ka kaji ka jongki yong ba kala sang hiar te kan long ba yang bangin ai jingrap hang ta ngilang ham ku slai shu ndrei ai ngu yu play bo play lenti lingba we orang ba uba badai bosong hangti hapo snong nongse bakerteng ba Ahmed Kharmoplang badai artadru chairman jongka CPWD Contractor Association ngalalik ban kendu ban ngalapin yang tigadur ban ngong ba lada pidan nakaliang ka jongpi ban nakaliang ka kunhun ban nakaliang perlok perjo jongpi ngong soba yarap lemi ni kayeng masen pe ya kadur uang wat kuslai kaningan pejlut manga nadong sedong hangta kasengan kemen sim ka jonga bat nga petip so presiden jong ka circle ngonga yak tu kay ngin shen ngin sasdang ban snano ti kenang ba ini isu ya ka jinglong jingman jong kay ngonga yang nyele cisin nyele pe gi jong kiman bat hangnu ngi nyete ya kay nilai awan apor ba iwan ma iru ikendet susu amar hadur umbak julong mo hakadur bat hakajing sisya ka per baklabang iwan bang i pe ya kay yong ani kumno kiasa apor bengilik pangi kadan arta kajing kan ani bapri kumno kiasa hatu kayeng yang kani kakam ngan penstat no bat tang haki kiniat benai haki por bangi sedang menduna kam namar ba haki por kadang liur ka beneng kamlong ira banya snaru dia aingo i namar ba dei mai ringkat bat kajing tristom jong ki isu opor selong circle hani ki kiniat sngi ngatrai bagi la tristom ma ban yo ban finishing ba ya kani kayeng ban airop kumne ka adi banya ya sange no ka khodok ti lari ka por ka bangi nyebut ya kanuksa ka ba kowe ka senggale bat kiwe kiseng kile te ngaru ngam dadan shibun bangan kren namar ngam dadi utau uriu kren henrei kamensim jonga kadlung ha banga wan mene ngai baka ying kalong kumni ba nganget ba kadi boro aling baka jingkur ku jong play try kenrat ka Christmas nganget i kamyo ban pelut miet ha kani ka ying nganget baka New Year pat kadi kasnem ko tumai bat nga kermen bakin yo ngaduk sibet kilayo bansa bat kilayo ban pikmit New Year ha ni ka ying bat kowe ke jingker pat kana nakaliang ka jonga ya kayeng kaskam lada kikili jong kayeng kiskam tenga hendet nga ngamtep mo ya ka jinglong jiman ka jongpi henrei nakaliang jonga kenya nga kum upara simba kani ka jing pinya jong kani kayeng nani khmat kare jongpi arngot kikurim bapin pinya hakta ka rokomba kikun jongpi ken he kensan bat kinlong ba ki lasal si kini ki khon ki ba pin nang penhe pensan ha kani ga yeng kinlong pat kita ki banwan ra ya ka jingsai ya ka snong namar ba wok yang nang ba aru umi na ki ja yeng ki ba jinjar ki ba duk kumni ba ulong pat u riu krau ba krau jo ka jai penriu jongi ka ba kum kania ba mlai chu kal yang flap la kumen sibun tu play na ka khu ya pistia bara khat